Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pung shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei kum kajing penkrek ban rakhe ya kasngi lai lo jonggari lane ka Independence Day mat kajing ai lat ni kisamla age football bani lekai ka Village Defense Party lane ka VDP jong senong maukhan kala sedang ban pani lekai football mentang kasngi bat ka bawan penkod ha ka khat santerik unai lar hajar pesan ka bari kasngi Independence Day jonggari kum kajing sedang ya kene ka lempung haswa kajing peniat ya kajing lekai football labu shwa ya kajing ilang peli perda ha ka bawaran som sutunga ulawan poi kum kongsan ha kajing don lang bat kajing senran lang urang ba senong ka senong maukhan uba tibor makri nang tau ba ke luat ubdi officer pulit ka Umyam Police Station kinong ilam jong kaseng samla kinong ilam jong kaseng longkemi u presiden ka Mauleng Maukhan Sports Club kinong kitkam ka VDP lembat kiwe hagani kasing sedang ki kenhon ki balai simbenta ha ka jingi lekai ki kenthop ya ka kasa Maukhan ka bala penremno ya ka lenti jam da arkol la shikol nang ta ka jingi lekai ka bar ka baga lekai melen kala penremno ya ka Bor FC ta saukol lanon kumban syukdo balbu ya ka kusnam na ka bentai kinong job ni ki bandra ikanam ladu da ka pisa ka baar po hajar tengka bat shipo hajar tengka ya ki bawan baar rengkat ki trofi Naskutu ba kasnong Maukhan kadai gawai na kisnong kibadon ya ka BDP kabalong aktif mo kabatrikam ngilaban ong ban ngasu kemen hadu kata-kata namar ba habang idon ya ka BDP kamot kadai kene ka group kaba pe perman ya ke jinglong jingman lani ka bha kamian hasnong hau hoj ngidon keseng samla hoj ngidon senglong kami ngidon ru ke dorbar snong Henry nalor kan nefat de ngidon ru sa ka BDP ha Maukhan tena kaliang kejonga ko maloong mane dei usi kani gede gijing simkhia jong ka snong bat ka jing simkhia jong kinong snong bandon ya ka unit ka BDP ha kani ka snong ka jong pi namar habang idon ya kani ka unit kumalabatay mane kani hi kaniram baruan ra ya ka syong sup syong san baruan ra ya ka baha kamian hasnong hathao te hagani ka por na kaliang jonga nga kwa ban ay kublay kerpang ya ka BDP Maukhan ka bala sim ya kani ka benta ban organize kani ka tournament kumalingi sotho ba ban organize kani ka tournament kalong hi na ka benta ka jingha jung ki khun samla ki badon ha kani ka snong bat ha kani ka than ka jongi te nga hagani ka por na kaliang ka jonga nga ay kublay ru ya kini ki artili ki team kibala wan ban shimenta hagani ka tournament kaban sebenkut no haga khat santarik jong banai August ai kublei pibro artli ki team kenile kai bha bangai skam ba haba pile kai bha pila ru ban poi sha kani ka thong jong ke jingjok hagani ka tournament kumju ru ki officials kiba penia ya kani ka tournament nadu menta ka ski ngai ru ya pi ke jingkit bot ke jingkir wiang ba pila ban penia bha ya kani ka tournament kenang ba kani ka tournament on penia ha kata ka rukam ka ba khoi bat ka ba internet ka VDP Maukhan ni kala don teng handai la pun scam chu show ka man gini da ka order hi bla ai ha section jukhoi jong ka Nuclear Police Act bla ai do SP jong te ke juk mu hi jong ka VDP ka dei kalong ka VDP ka dei ka
sebentar kada banyarap yang ki banyarap banyada kasnong thau bat kibun ki kamram ki haban ki duties ki jong VDP kendiap ngan puli pi kedai ke VDP hi kedai kalau kum kti kaman kti kedang jong ni police department hagaba bon sen ki ai ki jing rap ini namar ni tentang kebae ini police ro ban le kono ko benta begin lak silent la ni la se ikano ki risneo kebae bha ka simpor ki hindai na ki jing don jong ka jing rap jong VDP ka kam kloi bon ki benta ngala tre la bon ki jaka ngai sisa ki jiman toy jong ka jing don jong ka VDP haman ki snong ki thau bat kane hi ke jing kit khia ke jong lomba snong ngai ngampat don hi ka VDP pada hadu kat ne tanda ki kit khia na kale lomba snong siang ada ai buram sai lomba snong blakit kle na manta ka snong ka thau ban ra juga ting song sok song sai snong ka thau namap I lakuslai kumbe ongba depan ratang khong kemutu jeng kita ratang khong ye kijing sneu fasnong athau te pidan bok biya kum ni lomba snong badang kitkhia ya ki imlang kesalang fasnong athau te kajing pelong ye kene ka program ro gre sibenta kadai ka ba kongsan ye ba berengkam ye ha ka ba sida sisa ke sports kadai gawe ka benta ka ba de la jingdan ka sports bon dikha samna kin light nagi nagi kam sneu ndai namat ba kajing bon kajing yujong drugs lane kajing ngop jong kina kon samla jong ni hakakiat ngi dapat bah long la ima la iteng bah haman gijaka lo da kumne kan jai continue kumne te nong so kum sa ka je bendu jong ni kan poi ta ni dai bandas thu bhang ni dai bandal long ki bri ki ba fikir gaya kayeng jong ni dai ban kiari kini jing di besniu namar jing di besniu kam tam ban dai ban poi do drugs ni sedang ni bere ni sedang na gakiat la se ke biar gini itai nai dai hero tangban mat kun gitu kina samna de masotho kidai tu dai je bos new tang namat na ni sedang gitu kin poi gilu wei de kan penlong ipi ban penslor ban le wat gi kam snew ro ki kam snew os nang thau ni kan do se ki breu jat ki jat ki breu re da phi concentrate hagi kam gi jong phi hagi jing pule gi jong phi hagi sports kumne pin light ni gitu ke profile te kamdam na ka liang VDP kala sim khai kene nga khuble yor masnam but de VDP hi aku amin pedi khniat ba ki kam hi VDP kadai ba pentep ya ki shaki police ya gino ada kidan gino ki baki suspect no buriu bras na thau baki suspect uba la kam sneu ne uba kumta dan tentang beriu nak awai ke senang na uwan ru senang jogi uwan le i kam stu dak bara berde gini gedrok samar manta kia le kumta ki beriu jing temu jogo VDP mau kan kalong ba ngin celebrate agate ka khasan tarik August bagi yo manraki ya kata Independence Day te nga kajing kublai ka bakarpang maso ban ai kublai ya chief guest jogi balong sa ransom sutengah iba nagapor skapor iba judan beta ani po kasidong gojongi ban no senyang ban diarap abi de kino kiba ni na kaliang ka sports club lani na kaliang kino gibanta ka ba judan beta bani dapat hagani ka phang ni gojongi ka sen jongo VDP jongo sinong mokani kalong ba ni penle igani ga tournament ni penyat igani ga tournament kan lomba ki khna samla jong snong jongi bakin lak na ki ai ki jindi ki basniro agani ka snong jongi bat kumjuro ngasngo ban ai mensiam lang wat nada kindon mo bat kiwa na po ki samla na kiwe pat ki snong kaba isan kaitam hakini ki por ki ba mata kalong baik kapa pentrai ke imlang ke salang kadai lembah drugs dengan kerpat ni bat ngai kini ke message ni ke janmir ke bamta ke bangin kiar rai dam sunan bang ki khna samlai kini ban drugs naga kapor
Hangni ngidon langi officer, no? Nakaliang ke police department, nakaliang ki sense ki baper ki juai ki awareness program abai dei ban drugs. Bat kamoto hi kejongi ke VDP mokan kalong ban rat bingkong ya ki jings new hapo shnong. Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District baju pelong shisi yang shis tayo halite Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawes ngobhaban a admission ye pi baro ki knaret pat ki balarong baru ki bakwa punya ejina jing tep shipang music but theory but practical hakani ke music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani ke music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal laos nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school makin simpan tah kiran san ban pen igi sap ki pong di bagidon ipdiang sompai pi baro ki bakloi berban pulie agani music school ban tep khambanya sompa ban phone agini number publish bun